ai Khublei ya pi baro iwei ibapet ya kanye ka YouTube Khublei ya baro akilokpa kilokmi ya ki kon samna iknaret ya ki Lyngdoh ikruniam bat kilong yalam baro ka Christmas besok bakmen ka Christmas ka day ka wei ka siburam bakrautam aprathe nama ya kanye ka siburam Christmas mai tulot baro ngaduk betuk ki berspa nadu ki badan baem hadu ki bakordo nadu ki jai bendri prepare ki lapnian ya kani kasih beram Christmas ke kani kasih beram Christmas kadai kasih kha jong trai jisu hang ni asla prathe ar jas nam menchwa badai jisu o haban wan asla prathe ngitip ha habau blay la thau yo adam bakim ula thau yaki ha kadur chung blay kadur chung ka chi kadur chung ka jing lai doi pura hemrai ikram yai ne kila kelan ha ka pop kasang hadin bala kelan ha ka pop kasang kumbala kadau ha kitab Genesis lendong ba ar pu nyot pra kater ha kelan ga ka balai ha ka bau briu la kelan ha ka pop day hang tau blay la pula lengba ka wei ka thai soti ba unwan unong penem unong suspa hasla prathei ban wan ra yang yo brio chaka jinglong khun blay ba pura nama ka chi e chung blay ya ka prathei yagi ki brio la pula re la upon ban wan sakani ka sla prathei ban wan long do long brio kum manga kum mapi wei kadang kumbau blay lokular langbau prophet Isayan tunupa kalanong kaba khatnyo kalanong bahnyo khot khat sal kabaong kumne kawei ka thai soti ka sapun mat ka sakha ya unong panem ya uban khot Emmanuel u blay lambat ni te blay uan lobriu kumanga kumapi nama ka chi jong blay yani habau jisu lawan no briu ulawan bangkit no ayak ni pop kesan ban penkhot no ya ka pop kasang jo ka pathei wan ra piang yangi ban long kita ki khon jo ulai takadau kardan jong long jing long khun jong long jong i ki briu ka long ka bakrau han ka ta ban ulai ra i yangi kum ki briu ki bakrau takadau wei pa balan u erenias bakhot uloon ba ni ki brio ni long ki bakrau bat la blame ai ngi ka kardan jing long bakrau ba ngi hap yai long krau robot ka jim jongi kham tam la ka jing wan long brio jong jisu on nang pen krau je shu ya kardan long brio man brio jongi ki brio na kata kadau kasih buram ke Christmas kadai kasih buram ka bakamen han pada kata kasih buram jo ka jisu kadang ai ku blai bekam Christmas besok berkemen ya iwei pan balai ka wara ai ka jingkemen wara ai ka jingsuk ka wara ru ka jingkermen naman kata ke kerdan obri man brio jongi kadai ka kerdan jo ka jingkermen kerdan jo ka jingkemen kerdan jo ka jingsuk dekani ka dau ba hak slapar chai jongi ka palang jongi ka khan ya kani ka jing penyap iwei pan ka jingle ben iwei pan kumbalon kitab Genesis hagabau kan na penyap yo para obel udang try de kabasuk bach penyap untuk ne kasnam jo para obel kala uat che uplay bat ulong yo kan balay mela penyap yo para ukain na kali hatong ade mangaw nong pet yo para changa tempat uplay ho uang hot ide kinong pet lam ya ki para ki men jika hak percaya jongi ni dai ban pelam ya ki wei ya ki men ki para ki beduk ki barang li ki berjenjar ki belanot ki papang basitam nama kerdan nong priu ka long ka bak krau hat batata utrai jisu la wan knang ha percaya wan warna biang ni ka jing panem wang ngalawan ba pinyo ya ka jing im ka bapura was ba Yohanes nong chipo di khot ba chipo kadau ka Khubor Christmas ka long ka Khubor jong ka jing isnei jong blai ka prathei ka Khubor jong ka jing
gospel you anes line country u blai ba e kata-katai ka pathai ula one pasus pa yang ni jar ki banget u kin yo lai em hakini ka por kan iklemban kan bang ai ku blai pi wei pe wei ka Christmas pasuk batman dongin ya sedang thamai biang ya ka chim jongi hakani ka por Christmas kam tame ya ka ba ai lat yau jisu ban kha hakido anot jongi bat kan ni Christmas ka kedaulan ti yang ni ba ka chim jongi ka de balong ban kha malakasni ban kha yau Jesus Christ hakido anot jongi hakata not joki we habangi le pha habangi e habangi ma hangi wara chikben Jesus ni pen kaya kajing bahadu bre henry ladang ile sneu ni ladang ile ben yekiwe ni le tapsneng yekiwe lane ngim sunyau yekiwe ni wara pen ban ni kata ka sanjor ka ba penjat ka sanjor ji chung bre yani kibriu deh ka ni ka por ni ron kam stang chisgi ban pen kre ya ka si kha ju nong penem ni ron kam ka jing pen kre ki prabengai hoi pilapen kre I kendai sngi lenter ki jing Jowai no bena ka jing pen kre makan jaman sem ki dono chongpi na mar ka Christmas ka dei si brom ba kan jaman sem oi ngatip ba pi pen kre ya ka ai makan ja prathai pi iron ki ying ka sem hoi ka taru badan kam pi tet ki jan ba thamai ka taru badan kam nanta pi kre ka ban ka de bande subha le kamen ka taru basutanan tanpa ladaka Christmas pile makala ka Christmas na kabaya ba miati buat tanglang people's new door ya ka Christmas na marka Christmas kadai ka Christmas kadai ka si brom jo ka chikmen ka jing sok ka ji brom ka ji e marka lian dia kum ka ni ka si ngashim ka ni ka lat ban khuble ye pi baro paralok paro jong ka pathai jo ka India jongi ka state jongi ka balang jongi doai ba ka ni ka Christmas ka long shisha ka Khubor yang ngai pi ban long ya tia jo ka jing sok atia jo ka ji atia jo ka jing ma atia jo ka jikmen atia jo ka jikmen sa shi sen ka shim ka ni ka la ban khublai ya pi wei pa wei nadu ki mi ki pa nadu ki khun samla nadu khnare nadu ki rutai balang baro ka Christmas masuk ai baka ji wan long riu jo Jesu kana ra jing sok ka ki do anot bat ak parthai bra ko wei bat haka chim jongi iway pa iway kublay shibon Christmas masuk bakman ya pi baro iway pa iway to kaching wan long priu jong Jesu kanora shibon kaching kerku kerda kaching suk bagaching kemen ya baro kublay shibon ya pi baro